ka program ka bansa ilakai lasai ka singi man step te kadon tang kawai ka program lanai ka tim ka bansa ilakai tang si tim te ka Spain Persia ya ka Belgium ha ka khat vetrik sakan mau ha ka por khat arba jesteng man step ha ka por khat arba jesteng man step sakan mau ka Spain Persia ya ka Belgium te ban supun kan mau ba ka Spain ka lara ya ka FIFA World Cup house name arajar spell Henry ka Belgium ka klamparra wat sisinru ya ka FIFA World Cup te ka jelakai jong kini ki arti dikiri ala syai ka singi men step kan salong ka baik tenat hadu kata kata namar ba menta baro arti dikiri kilong ka bayak klan te kerkum ka jingpai ki jongpi ke ka bansa job la syai ya kata bala dadan na pedeng jongpi ki bala tip lupa mo ke ka bakam klan na kamta gine ka bansa ra ka nam job la syai Tian rai ka program na kamta la syai ka sengi te kadon tangkan ka wei mo ka jeng lekai te kamdon hiwi ka wei ka jeng lekai te ngatrai philakan mau mo tangkan ka wei ka jeng lekai te hiwi ka wei ka sai lekai la syai sengi rai la syai tangkan ka jeng lekai ka wei te ban supun kan mau pat napta jong phi ba phi so i biang sai sisin ya o lamin yamal la syai ka sengi un sayo ban mi madan biang bat hato ulaan em ban penjob lane hato ulaan em ban penpoi sia katong ha ki jingel kai la syai Persia ek Belgium walada ka Belgium ka tempat ra ya kan nam la du jong ka FIFA World Cup Henry kalong ka pe na kata lamin yamal ba on penlim ya ka Belgium da ka pasuk walada ka Spain kalayo bandra ya ka nam ladu ha ka FIFA World Cup kata house name arajar spell Henry ka jingel kai la syai kamdai ka pasuk napta kine bro artili kiri kilong bayak klan ka Spain ru kamla ban khinsuk ya ka Belgium bat ka Belgium ru kamla ban khinsuk ya ka Spain namar ba kine jingel kai karkum bangi i bro artili kiri kilong bayak klan te tang kadai khoblej bun bat kan ma ban subscribe ya kana ka channel kum kadak bang pin kersan lang ingin saya sempat akhir video